Ka seng Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF, South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u Bah Shining Star Wanniang, President, bad u Bah Shimborlin Langte, ha ka 13 tarik Nailar 2025, ki la leit ban ïakynduh ïa u Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District, u Bah B Mawlong, ban kyrpad ban pynkynriah noh ïa ki shipai BSF kiba wan kyntur bad ban pynkylla ktem shipai ïa ka shnong 18 Mile kaba dei ka jaka kaba la jngai bad ka Bangladesh. U Bah Shining Wanniang haba ai jingkren hadien ba ka seng ka la dep ban ïakynduh ïa u DC, u la ong ba ka jingbuh ktem shipai ki BSF hapoh 18 Mile kam don jingmut ei ei, hynrei ka pynthut pynban ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah Khasi. U la bynrap ruh ba ki BSF kum ha kine ki por ba jur ka jingwan rungtuh ki nong Bangladesh sha India, ha ka jingshisha ki dei ban don ha ki jaka khappud marjan bad ka Bangladesh, na ka bynta ban teh lakam bad ban peit ngor ïa ka jingïoh rung laitlan ki nong Bangladesh. Ka seng ha kawei ka liang ka pynpaw ïa ka jingsngewkmen hadien ba u Bah B Mawlong u la kular ba un sa shim khia ïa kane ka kam bad un sa khot ïakren ïa ki BSF bad ki pulit. Ka por ba na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi baroh kawei ngi sngewtynnat, sngewkmen shibun ba ngi la dep ban ïakynduh ïa i DC jong ngi. Bad na ka liang jong ngi, kaba na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi la buh ban ïakynduh ïa ki mat kiba ïadei ryngkat bad kine ki border line, kine ki ba dei ki shipai BSF, kiba na ka liang jong ki, ki wan ki ban kyntur shaduh shane ki bynta jong kane ka dong ka jaka ka jong ngi, hynrei ha ka jingshisha na ka liang jong ki, ki dei ban buh bad ban ap hi hangtei hapoh jong u border line jong ka ri India bad ka ri Bangladesh. Hynrei ngi ïohi mynta ba ki wan haduh kane ka jaka, kane ki 18 Mile hapoh Ranikor. Te hynrei kato kam don jingmut ïa ki ba kin buh lane kin don hangtei. Te hynrei kaba ba na ka liang jong ngi, ngi ong bad ngi kyrpad ïa i DC ba la kumno kumno ki dei ban don beit hangtei hapoh jong u line, border line, khnang ba na ka liang jong ki kin lah ban peit ngor ïa ka jingwan rung jong, ka jingwan rung lane ka jingmih jong ki khar Bangladesh nangtei hangne hapoh ri India jong ngi. Kumba jia mynta ha kine ki sngi kiba la dep, ngi ïohi kato ki jingjia kiba jia kiba pynsngewsih ïa kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi hangne hapoh South West Khasi Hills jong ngi. Te na ka liang jong ngi ruh ngi la dep ïakynduh ïa i DC, bad na ka liang jong ngi ruh ngi la shim khia bad ngi la ong ba ngi sa ïakren na ka liang ka police department ba kin shim khia halor kane ka bynta. Bad ngi ong ruh ba ngi sa ïakynduh na ka liang jong ki BSF hangtei na ka bynta ba kin ïaleh ban hiar noh lane ban leit noh ha ka jaka kaba na ka liang jong ki, ki dei ban peit ngor lane ki dei ka ban don ha ki jaka hangtei. Namar ba ka jingdon ka jong ki hangne hajrong ka mut kam don jingmut na ka liang jong ki, namar ba ngi ïohi ba mynta ki don hangtei ka long tang ka jingpyndik na ka bynta jong ngi ki briew ki local ki jong ngi, namar ba ki local ki jong ngi ïa ka ktien ka thylliej ruh kim da nang bha ban ong ba ban lah ban ïakren ryngkat bad ki. Te hynrei kaei kaba na ka liang jong ngi, ka liang jong ki paidbah ruh ki ud ki nam ïa kata. Bad na ka liang jong ngi kum ka seng hi baroh kawei ngi sngewthuh ba ka donkam hi ïa ngi ba ngin ïakynduh bad ban ong ban kyrpad ïa i DC ba in shim khia ïa kane ka bynta khnang ba kitei ki shipai BSF kim dei shuh ban don hangne ha 18 Mile, hynrei ki dei ban leit ban hiar noh ban don hangtei hapoh jong u line lane jaka kaba ki dei ka ban peit ngor hangtei hapoh fencing. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng hi baroh kawei ngi kwah bad ngi kyntu ïa i DC bad na ka liang jong ngi ruh i la kular ïa ngi kum ka seng hi ba in shim khia na ka bynta kane ka kam. Bad ngi ong ba ngan sa khot ïa ki meeting ryngkat bad na ka liang jong ka police department ryngkat bad ki shipai jong ka Border Security Force. Te na ka liang jong ngi ruh ngi sngewkmen ba na ka liang jong i DC ruh i la shim ïa kane ka bynta ban shim khia halor kane ka bynta. Namar ngi ïohi ha kine ki Rangdongai, Khonjoy, kumto kum ki jingjia. Kaei kato ka jingjia hangtei ka dei namar ba ka jingbym peit ngor lane ka dei ka jingbym shim khia jong ki shipai BSF hangtei ba ki sa ïoh rung kine ki shipai jong kine ki Bangladesh ban wan rung hapoh kane ka ri India jong ngi. Ka long ba ka jingbym peit ngor bha jong ki shipai BSF hangtei. Te dei na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka seng ngi shim khia ïa kane ka bynta khnang ba ngin ïohi ba kane ka jaka jong ngi kan don hapdeng ka jingshongsuk ka jingshongskhem ïa kaba na ka liang jong ki paidbah nongshong shnong hangne hapoh jong kane ka dong khappud ka jong ngi jong ka ri India bad ka ri Bangladesh kin ïoh ïa ka jingshongsuk shongskhem.